Kador barraj sansnong nakathain opar silong ki bakantup ya kalum moba nong umlong maukulat umlingka bat nong se mendak step ke sungi sajan kila yar jurip ya tolong kebatmu bante jaka panlang bam umdi kebelan haka klaus sanmin jong kite kisan teli kisnong kite kinong alam snong na san teli kisnong kile thu kile yo jingbit na usim ke hima melim banden ya ke jaka panlang nadu ka khasan terik uno pra jar puar wala penmi ya hukum segine kisan teli kisnong Henry watla ke jingden ya hakate ka klaus sanmin kelas sedang ban yat no syakmat kini kinong elam jong santeli kisnong kila pentip bahak sau terik mentau benai ke office jong ke hima melim kala khot ikinong elam snong halor kane ke benta kila pentip bakimla ban ong la ka urlong ne em kini ke jingden ya ke jaka penlang na ke benta kisan teli kisnong na mar karai kan mi ke jinga keren khat sau terik mentau benai bar ke office hima melim Henry kila kermen bagajingya keren hakate ke khat sau terik kan long ke basi so bat kan nom don ke jing pentut nagam ta ke jing den ye ke tolong Kong ane kapur nga penpau ke jing sungu ya baro ki ya wandang kan kapur tini priang subha ya pi baro kat ki ya dolang ni poi ha kan ka tolong hang ni hapo tra ju lu lu selong di kene ka penyawan ngi mata kasi kalong na kapta kan ni ka tar ka ba sant kisno ni ya ni dan kami dan ka nomor ba kalong ka jing to ni pe jing roi jing boju ki brioro ana kiyo nan ka kalong ka kam ngai kan ka kan long ka jing khu na ta jang de ya kan ka order jong ka bide bagi order ni layo tu hasat ni sembah aja ba ta su ni lin ban den ni kan ban long ya ni ko wei ka tolong ka ban yo lang yang ni kan ka thai jong ki ka thai jadi santrikshno ma dengan numjer keteng di santrikshno kita nilai thoi kot di kumta kan ka kam te ka aya ni ta betau ni sumu ni wi ra masno em ne wa la yo tre kam ni ni di khaman ni ka fiskon ka la de tu apa kosan ta ka sa ni ka fistu ka ban pundep tengi i ka no asutna adon ka kalong ka ba khoi ka ba biang hi ka kalong de i lum kiwa di sik beran sa kanil kalong ka ba ka jitengan ngai kan ka tulung kum ya ba mus kata kan ka kanom ngat no kan ka jingsa kan ka ba khoi ka ba ku bi te kisnong ki ha tum dal jorong kalong ka ba khoi ti ka bang ya kwa ban ni kan du ban ti ni ka por kalong ba pi kalong kum ka de kar kom henry na kapta kan ya kam tingim pada tip kan dor ka jingkhot ka khat sau tarik minta ubnai ti la khot sta sepo terbar su mamaliam he tingim patip adu kan no ki kata ka jinga keren kan long henry ni sukun pau kan jinga keren kan long ka ba seso kan long ka babit ka babiang kum mengilayo ya ka order pat kum milayo bantrei la pelut kum ni te kan ka pistur sayo bantrei no te na takadau na kaliang jungi ngi kwa ba kan ka jing khot kan long ka ban nang scam ya kan ya kam te lada ka long ka mai pateng man se ka ngi haban ya pen iya ka badan kam kata ka ka wen ka ngi kermen ba ka ba ngi ya yo ikani kala long ka jeng mentoy na kapta jeng iwe piwe tena kaliang jonga kan por kata ka ki jeng ki jonga kan dia kan di kendu di khot ya biru ki berbiaro pini ikan no kalong ka ba don kami ya kan ka ummo kalau don kami kan kene ban yo te ade ban yarap lem man pen i iwe mo ai ka badan kam te kata ka di jeng trang itu sang jungi ba kan ni kalong ki ba jerakat ibat biru marba ki jeng da don ka jeng thut an yang tai ro i kanang ba kan kam kan long ka babit ka biang na ka benta kan ni ka jing kam tingim don ai ngin se pe hadin ka khat sa tarik ya ka ba ngi kendu ba khot iem nang tai bat ka office tingin se pe ka ba don kam pangi dewan le ne yam tangi kan tang kata na kale jonga tang ini kintin hi ayo tu ka sti ka ba ki lai tu ki bla yo da ka sti ki so le ngo ya kata kan kom kalong tip tingi haban le pat ke ban tip ya kata te hadu bandale sendon mo di kalau ka jing tho swa ban jo tu ka
Sebenarnya juga permission ane ke jupus camp ki layasan cipun kum banyak ko alang tu itu baru koi ki bayo lemut ki bayasan lemut kisah khot lang deh dengan terang ni pat bong kem sia khot di bang ya don lang di ko on pik ing lalong kumno kata sia kalong kumno kalong yo kambiang dan pinta pa kabiang ke nyeru sedong te jitre dan ka fiswon kala biang henry ke jing khot ngim pat dat ngim pat nut ban ong kata tangba akan korkom tinggi sepe ka sotari mo i thang hiu wei ta ini mairang po ga kidon na po lot mo nom long de ngia to na hinom long ro kita ki sino sinong nong se ma represent kum lomba sinong juga right sa ku nong se teni penpa ku songo sisa habang yo ban one page ni ke por ni ke caka ka ba sinai ni ke catchment area nam ta ka jing mentoi ban yo umbam di jong i kisan teli ke sinong kita ki sinong gilong kanong se kalau moba ko umlengka kana umlong ba mau kulat kemo fitip i menta ko umbam di long sisa ka ba jinja mo te hendroi menta da ka bang i gani ka jing ya chaprang gani ka kam ka ba i ba ma ko do mo i ba la sim ni ka benta ban pen ya ni ka kam i ja ka jing ya chaprang la wan sisi no mo lemba ka bi si ti la sim ti ban pen pet pen bit pen biang gani ki jing trai kam jang i bro khoi te hendroi ni sisa ka jing step ka kam pat kala long ru pat sa sisien kan long ka jing kermen yang i kum kisan sinong ba ondala dep ani kam kisnong ki thau jong ki sa yo ka umba umdi ka ba bahu ka ba khu ma kum bakalong phi sakhi hang ni ki jaka kalong ba ki keempat don kanu no jaka ka ba wanra ka jing pen jabo pen jing jaklia ni ka jaka kidang don tang ki din ki si ki senti ki skut ki plang ki kenbat ma ki bata ki wanlong ki jing ki dawai wanlong ki jing mentoi nam ta ka jing ka ka bangin di ma te ni songo ru ya ka ya usim mah buron burom ko jongi ya ka iu ya di mai bor hoi ke bala ajing bet yangi ha kita ka arpu atrik desember raja arpu ar ha bala ajing bet ka bangin stang no ini ka kam te ni da penpa ko ji songo pan ikmi lenti ru ba kan ka kam kanang ya syaprang ba kata ka ji kendu jongi khat sau tarik ru kan long baik nam taban nang pen bha shu shu ni ka kam bang nang la shu shu nang pen pu pen phieng ni ka jaka om tang bakan long tang ka jaka ban penlai ko umbam di kan long ka jaka pengat mah ka bagi nang song song ni san sinang nyo ban wan ban ya sangkai pengat kan ka jaka te sa sisen ni pen pa jing song ki badai nam ta ka banyo jing bentoi na kan ka telong te ngi nang trei sitom bangin penlong ni ka jing tumu ka bajob tang itai ka jing khot ka mut kumta ban kam pen bha shu shu ya ka ni ka jing trei mo nama ke kumbalong hiki ngan tharai na kalyang ka himar ki wan hi ban pek na ka por tiki i tharai ka jing ya bet ka kam bat le si kadon ka badang don ka jing duna hang ni hang tai yo le si kum usim bat ka darbar kinang la ban yarap shu shu yangi kum kishnong ta te ita hingi khimi lenti kata hingim don kano no ka jing artati ni kata te khimi lenti hinam ta ka ba tam ta busy ha ta busy